Ka jing pen kre jong githai lekai football jong Ribhoi district ha ka jing lam jong Ribhoi district sports association kala nangya chakmat ha ka ba manta ka singi kini githai lekai football ka district Ribhoi kin mi na nong po manta ka janmit ban le sim banta sya ka Meghalaya games ka ban sedang nadu ka khatsan tarik bat penkut hadu ka arpho tarik ukulangkot arjar arpusau ha rilum garo ha sortura kum ka jing aiman sim ya kini ki khun samla jong district ki ban le lekai football sya ka Meghalaya games kabakini khun ha ka under 18 girls football kinoyalam jong ka RBDSA kentup nadu presiden uba RB Shadam nang tau ba pool star nong room ubri chairman jong ka football committee ka RBDSA uba ban lumlang lengdo ubri secretary jong ka football committee ka RBDSA badru ha ka balawan ban aiman simlang dau ba Charles Marngar ubri MLA bat MDC ka Mohti constituency ubal ayya ka sneng ka kraw rengkat ru bat ke jingdwai ka bakerpang ban pen la ka bok la ka ksau da ka bakmi lanti ba ka jinglet jong kini khun samla kan thai ka district syakati ka Lampung Meghalaya games kan de ka burom ya ka district barokawai om dei than tang bakin ra ya ka nam job henrai bakin ri la ka burom ka akor haba ki mi khmat ya ka district la aru ban ka do ba hanin ka sngiru ki rangi lekai football jong ka district ki lami ban let syakati ka Lampung bat menta ka sngipat nang ne na Ribhoi kin mi sa ki samla kan thai habai kren bari samla Diamond Makro ibede iwei na ki thai lekai football ka district ilai tu ba ka jing pen kre kalalong ka babit ka babiang da ka jing betin lenti bat ka jing pen bit pen biang jong ka RBDSA nadu ka jaka kilan met bat ka jaka sa namar kita ki thai lekai football jong ka district kimdei na ka juga than henry ki dei bla jet na kaleng jong ka district Ribhoi bat ila pan pau ya ka jing khublei ka basngu syau ba RB Shadap ubadi president jong ka RBDSA na ka benta ka jing le bah jong ki ban pen bit pen biang ya ka jing don kam jong ka kanhon barok away nalor ki khan rengut ki thai lekai armut ke official jong ne kan hon kin lek ban senran ya kita ki noi lekai football ki bak kentup ya samla wan mi sisa kharpan kum team manager bat usamla embok Shadap kum coach jong ka kan honi lekai Teng jonga di Diamond Makro masa sya umroi nongra de kat kum kajing pangkre jongi di player mo jong gani ka Ribhoi ban sim banta ban lek kai sti sya tura jong ka Meghalaya game ni sem chin ja namar ba ni bun dei ba nane na jan namar kidon na jangai mo kidon sama hati sya bahrembong sya si bun tang bang amla banjer de Henry lingba kajing yarap jong i sar RB Shadam IDI presiden jong ka RBDSA niyo ban yasa lang syanemo ila pen kre kaying bangin yasa bangin biang ban yo ban praktis hakapor ka babiang mo ban yapoi renti hakapor babiang ila pen kre ingi ya kajakasa hani ha school o ni don kajing kermen mo bangin ra ya kane ka thong lingba ngi pe kajing praktis yer ngilong kita kiba kit kia bahaya kajing praktis ngi sim kia ngi sim serius ya kajing praktis mo ngi iba baro hi ngi don ya kajing terang bangin ra baik ya ka thong kini ban lik sim menta kadi jong under 18 jong kin thai ngi ya don hane khan riungut ban ya lik ban sim menta da kaliang jong ngi kum ki player mo jong kane ka Ribhoi ngi kwa ya phi mo ki pat ba ne kini kinong song shnong jong kane ka Ribhoi nikwa ba pin aiman sim yangi kum ki player mo bangin wan ra ya kathong nikwa ba pin bu lengba ki jingdwai ru lada phimla ban wan ban aiman sim mo shakate ka jing ilek kai ki jongi ki thei samla te nga shu kwa ba pin bu lengba ka jingdwai la ne lada phila ban wan kalong ka jing aiman sim yangi mo ba phila ban wan ban aiman sim yangi shate sha tura kum ki para ba mungkin mau naik pulut portan menmet khamtam bat kani ka mobile phones nomor ka kata ya jung ko jung kya ya ka bon met jung pi
penyelekai ta ka di ka bakong san hadu ka ta ba pide ban ke mau ban ka ba ar nang ta ba de ma kwa ban ong ipi ba pide ban dan ka kata ka men sim ya le api ma fighting spirit ka de ban dan api bor hi abang idon ka fighting spirit akam hangi shimat ndon ka bamla kano ka jingele mde ka football kano ka jingele ngi de ban dan fighting spirit ladang idon ye kan ni de tila ban poi sum thong jong ka jing jam ta ka balai nang ta pa de ka kwa ban kan mau ipi pide ban dan ka sim jong ka jing ye ka jing stu jumot param pi ma kata ka de ba kong san hadu kata ada phim dan ka jing stu jumot kum no phin mi ka wei ka tem matan ye ka jing stu jumot ka jing ye ka jing snoret kan red iwei kata ka de ba kong san hadu kata bat ka ba kam kong san ka long ba ni de ban bu ya unong taw khmat shwa ban stang kano ru de ban IT ho blay ki jing duai de ABP un IP ki jing ko ki jing kya ai ki jing start un ai ka board pat pila bonon ra ai ka nam ko boram de na ka liang ga jonga ngadon ki jing kerman ban lomba jung pi pila bonon ra ai ka nam ko boram jong ka dong ri boy ki jong ni la ju sei na ka dong ri boy ki jong ki nong yalam ni la ju sei ki players hakano ka jing le kai ka sports ila yo la jong ki khmat ki jong ba ki tan shibon ki brown ra ka nam ko boram de long ba jong pi ki samla kan thai ki bala sha jiet ban yemi khmat nang ta ka dong ri boy ka jong yang es kam ki la ban ra ka nam ki boram ka jong ki ma te ngam don shibon ban kan di ko por tang ki jing kit bok ki yang pi pinyo ka jing ko ka jing kya nam don kan ka jing pen thot pi ba pi lek ba pi wan ba kham tam ha ka ba pi le ka